Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi ïohsngew ka gospel na ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 2, dkhot 22 haduh 35. Ngi ïohi ha kane ka gospel kumno ka Maria bad u Joseph ki wanrah ïa u khyllung Jisu ha ka temple ban aiti ïa u ha ka temple. Te ha kane ka jingpule, ka jingaiti ïa u Jisu ha ka temple, nga kwah ban shim artylli ki mat puson na ka bynta ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Kaba nyngkong ka dei ka jingwanrah bad ka jingaiti jong ka Maria bad u Joseph, ki kmie ki kpa, ïa u khyllung Jisu ha ka temple. Kane ka mat puson kaba nyngkong ka khot ka wer ïa nga ïa phi, kumno baroh ki kmie ki kpa jong ka balang jong ngi, jong ki longïing longsem jong ngi, ki dei ban bud ïa ka nuksa ba ka Maria bad u Joseph ki leh. Ki la wanrah ïa u Jisu, u khun jong ki, ban aiti ha U Blei, ba U Blei un shimti ïa u. Kane ka jingwanrah, kane ka jingaiti jong ka Maria bad u Joseph ïa u khyllung Jisu, ka pynpaw ba une u khun um dei u jong ngi, u dei u jingai jong U Blei. Um dei u khun jong ngi, hynrei u dei u jingai jong U Blei ha ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka bynta jong U Blei. Nangta pat ka Maria bad u Joseph haba ki aiti ïa u khyllung Jisu, ka pynpaw ba ma ki kim don kata ka jing attachment kaba ngi ong ha ka ktien nongwei, ha ka ktien phareng, kata ka attachment ïa la u jong u khun, hynrei u dei u jong U Blei. Uba me la ai ïa ngi, hooid u dei u khun jong ngi, ngi ri ngi sumar ïa u, hynrei ngim don kata ka jingïadei haduh katta katta, ngim don kata ka attachment haduh katta katta, hynrei u dei u jong U Blei, u dei u khun jong me, ki ong ha U Blei haba ki aiti ïa u. Ko hynmen ko para, khamtam eh ki kmie ki kpa, nga kwah ban khot ïa phi, nga ong ïa phi, nga wer ïa phi baroh khoit, ba ma phi phi dei ban shim kane ka nuksa ba ka Maria bad u Joseph ki la leh. Hato ma phi ki kmie ki kpa, phi kloi ne em, haba phi la ïoh ki khyllung na ïing jong phi, wan sha ïing jong U Blei ban aiti ïa uto u khun ne ïa ka khun ka jong phi? Bun ki longïing, bun ki longkmie ki longkpa jong ngi, haba ngi peit mynta, ki ap tad haduh ka sngi jong, ka sngi ba ki khun jong ki kin ïoh baptisma. Shu buh ha ka parish ka jong ngi mynta, lane ha kano kano ka parish, ka parish ka la buh arsien shisnem, ne laisien shisnem, ne shisien shisnem, ban ai baptisma, ngi ap, ne ki kmie ki kpa ki ap ïa kato ka sngi. Hashwa kata, ym don. Duna eh ki kmie ki kpa jong ngi, kiba wanrah ïa ki khyllung ki jong ki, ban wan ïalam ha khmat U Blei, ban duwai kyrpang na ka bynta ki khun. Hato don ki kmie ki kpa jong ngi hapoh ka balang ka jong ngi, kiba ong ba, ha kane ka sngi, nga la ïoh ïa une u khyllung, nga wan aiti ïa u ha khmat U Blei? Ka jingaiti ka jong phi ïa uta u khun ne ka khun ka jong phi ha U Blei, kam dei ka jingong ka jong phi, shim ïa u, sumar ma me, shim ïa une u khun jong nga, u dei u jong me. Ïoh lehse kam dei ha kata ka rukom, hynrei ka Maria bad u Joseph ki khot ïa ki wer ïa nga ïa phi, ba une u dei u jingai jong U Blei, dei namar kata ka daw ngi wan ban aiti ïa une u khun jong ngi, ne ka khun ka jong ngi ha U Blei. Ba U Blei da lade un shimti ïa u, un pynheh pynsan ïa u, un phah ka bor ka jong u, un phah ka mynsiem, u mynsiem jong u halor jong kine ki khun. Hato don ne em ki kmie ki kpa jong kane ka juk jong ngi ba leh mynta? Ko hynmen ko para, kane ka sngi, khamtam eh kane ka jingpule, khamtam eh ka jingleh jong ka Maria bad Joseph, ka khot ka wer ïa phi baroh ki kmie ki kpa, ba phin dei, ba phi dei ban aiti ïa la ki jong ki khun ha kti ki jong U Blei. Ki khun kiba phi ïoh, ki khun kiba phi don kynmaw, ki dei ki khun ki jong U Blei. Dei U Blei uba la ai ïa kine ki khun ki jong phi. Lada phi kwah ba ki khun jong phi kin heh kin san ha ka jingtip briew, ha ka jingtip Blei, lada phi kwah ba ki khun jong phi kin heh kin san ha kata ka jingnang ka jingstad jong u briew, ha ka jingnang ka jingstad jong U Blei, ha ka jingnang ka jingstad jong kane ka pyrthei jong ngi, phi dei ban wanrah, ban aiti ïa ki khun ki jong phi ha U Blei. Kumba ka Maria bad u Joseph ki ong, une u khun u dei u jingai jong me, u dei u khun jong me. Dei namar kata ka daw ngi wan ban aiti ïa u ha kti jong me. Ngin wan ban buh ïa u ha ka kjat ka diengphna jong me. Ba une u khun, ba kane ka khun jong ngi kan heh kan san ha ka jingnang, ha ka jingstad jong U Blei. Ba U Blei hi un shimti ïa ki. Kane ka dei ka jingkhot jong ka Maria bad u Joseph haba ki wanrah ïa u khunlung Jisu ban aiti ha ka temple. Kane ka dei ka mat puson kaba nyngkong kaba nga kwah ïa phi ki hynmen ki para, khamtam ki kmie ki kpa, ba phin shim na kane ka jinghikai jong ka Maria bad u Joseph, ka jingaiti jong ki ïa u khunlung Jisu ha U Blei. Nangta pat ka point kaba ar kaba nga kwah ban ïaphylliew jingmut bad phi ka dei kane. U Simeon, ngi ïohsngew ba u wan na kawei ka jaka ha kata ka temple. Hashwa kane ngim ïohsngew u Simeon u trei aïu, kaei ka background jong u, u leh aïu, ngim ïohsngew hashwa kane. Hynrei ha kane ka sngi kaba kyrpang u wan ha khmat u Jisu, wan rung ha ka temple ban ïakynduh ïa U Trai. Kumba ngi ïohsngew na ka gospel, kat kine ki snem u ap ïa kata ka jingpynlait im. U ap khmih lynti ïa kata ka jingpynlait im. Te ha kane ka sngi ba ki kmie ki kpa jong u Jisu ki wanrah ïa u Jisu ha ka temple, u don kata ka jingsngewthuh, u don kata ka jingpdiang ba katkum ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid ba ka jingpynim ka la wan ha kane ka pyrthei. Kata ka jingpynim ka la poi, ka la poi ka ïa, ka la poi ka por jong ka ba kan urlong. Dei namar kata ka daw u wan sha ka temple, u wan ban kdup, u wan ban rah ïa u khunlung Jisu, u wan ban doh ban pynïam ïa u Jisu. U pynpaw kata ka jingïaroh ka jong u ïa U Blei, haba U Blei hi da lade u la phah ïa une u nongsiewspah, ïa une u nongpynim ban pynlait im ïa ka pyrthei, ban wanrah ïa kata ka jingpynim. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka mat puson kaba une u Simeon u khot u wai ïa nga ïa phi. Ba ngi dei ban ap khmih lynti ban ïoh pdiang ïa kata ka jingpynim. Hooid, ka jingpynim ka la wan lypa ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngim dei shuh ban khmih lynti, ka la wan lypa ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ma ngi ngi dei ban pdiang ïa kane ka jingpynim. Ba ma nga ma phi ngi dei ban im ïa kane ka jingpynim. Tang ka jingap khmih lynti jong nga bad jong phi ïa kane ka jingpynim kam pat biang. Ngi dei ban pynïam ïa ka, ngi dei ban kdup ïa ka. Bad ngi dei ban ong hooid kane ka dei ka jingpynim kaba U Blei u la ai ha ngi. Kata ka jingpynim ka dei U Jisu hi da lade. U Jisu ba la wan sha kane ka pyrthei ban pynlait im na ka bynta jong nga bad jong phi na ka pop na ka sang. Ban wanrah ïa kata ka jingim bathymmai jong ngi sha U Blei. Ban wanrah ïa kata ka jingkhuid ka jingsoti ka jong ngi sa shisien ha U Blei. Dei namar kata ka daw kam pat biang ïa ngi ban ong nga ap khmih lynti ïa kane ka jingpynim, hynrei ngi dei ban aiti ïa lade ha une u nongpynim. Ngi dei ban im ka jingim ba une u nongpynim jong ngi u la hikai. Ka jingpynim kaba ma u hi u la im. Ko hynmen ko para, ngi kloi ne em ban pynïam, ngi kloi ne em ban kdup, ngi kloi ne em ban im kane ka jingpynim jong une u nongpynim jong ngi. Hooid, khlem pep haba u Simeon u wan ha khmat ka Maria bad Joseph ha ka temple ha ka por ha khyllipmat kaba ki aiti ïa u, kynmaw don ar tylli ki mat puson kiba u Simeon u kren. Nyngkong na shah bad u ong ba une u khun un sa wanrah ka jingsngewsih ka jingsngewdiaw, u sum u sa dung ïa ki dohnud jong phi, u ong ha ka Maria. Hooid, haba ngi im ïa kane ka jingpynim, ka jingim jong une u nongpynim, haba ngi im ïa ka jingïeit kaba une u nongpynim un pyni, uba la pyni ïa ngi, khlem pep ngin ïoh mad ïa ka jingeh ka jingshitom. Ngin ïoh mad ïa kata ka jingjynjar ha ka jingim. Ngin sa ïoh mad ïoh lehse ïa ka jingshah kyntait na kiwei, na ki hynmen ki para ka jong ngi, ka jingshah kyntait na kane ka pyrthei. Hynrei kaba kongsan u Simeon u ong ba une u khun, wat lada u shah kyntait, wat lada u wanrah ïa ka jingjynjar ha ka jingim jong phi ka kmie, hynrei u ai ka jingsuk, u ai kata ka jingkyrmen, u ai kata ka jingïeit ha ka pyrthei baroh kawei. Dei namar kata ka daw ma ngi, ma nga ma phi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, wat lada ngi ïoh mad kata ka jingeh ka jingjynjar, wat lada ngi ïoh mad kata ka jingsngewsih ka jingsngewdiaw ne ka jingshah kyntait na kane ka pyrthei, ngim dei ban duh jingkyrmen, ngi dei ban don kata ka jingkyrmen ha une u nongpynim. ha une u nongsiewspah jong ngi, namar ba u wanrah ïa kata ka jingkyrmen, u wanrah ïa kata ka jingïeit, u wanrah ïa kata ka jingsuk, u wanrah kata ka jingïalong kawei, kata ka jingïatreilang, kata ka jingïamap ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, bad ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kumjuh ruh un ai ïa ngi ïa kata ka jingim bymjukut ha ka sngi ba khadduh jong ka jingim jong ngi na kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para, kine ki dei ki mat ki puson kiba ngi dei ban shim na kane ka gospel kaba mynta ka sngi. Te kumta shipor eh, khapbrip ki khmat jong phi, pyndait ïa la ki jong ki kti, ngi duwai bad aiti ïa lade ha U Jisu. Blei Trai Kynrad, shimti ïa kine ki khun ki jong me, kiba sngap kiba sngew ïa ka sur ka jong me ha kane ka sngi. Ïarap bad kyrshan ïa ki, ai bor ïa ki ba kin lah ban im kum ka jingim jong ka Maria bad u Joseph. Baroh ki kmie ki kpa kin put ïa ka nuksa jong ki ban aiti ïa la ki jong ki khun ki kti ha kti jong me. Bad baroh khoit ngi long kita ki briew kiba ap khmih lynti bad kiba pdiang ïa kane ka jingpynim. Bad kumjuh ruh ba ngin im ïa ka jingim jong une u nongpynim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen.